Praise Lord. Hallelujah. Tinoong kamjam. Hallelujah. Roy you try. Tini ka step ngile ban roy ngile ban yero keteng you try kumba. Norai samu yetu spang ke jing crowd jong blay. Uang ba crowd long utrai. But ubadaya ro ba ke jing crowd jong u ka bom la yitu. Kita galong ke ego norai samu ong sam cepat sau pusan. Yetu spang ke jing crowd jong blay. Ulong da shisha blay ba crowd. But ke jing crowd jong u ka bom la yitu. Kemud on don shu bala ban batai on don tlit bala ban batai ta jing crowd ka jong blay. Ulong da shisha blay ba crowd. Halo ki blay baro. But dagatang jing crowd jong u la penlong yang ni perthai ba ye baro. Bala penlong ru yang abi pi. Bakum tani step ngile ban shu yero. Yau ni play ba crowd ba play ban bor. Ba nget bu ni play ba crowd. Udan hapre changi hagen step. Hallelujah. Ting de ban I mu you try ni bor ban shutiu. Ye ke teng ju try hagen step. Ban I mu u namar ke jingi ke chi snake ke ju ba de namar ke jingi ke chi snake ju ngila ban poi ni ke jaka iban shakri. Yo hagen step ki bubun ba ki bril ki don pada ke kiapang ki don pada ke benwet ki bubun ri angu you play try pelai yangi ne ki jinge ne ki jinjar baro ko bono rai sambong ki jinjar ko hok ki long shibun ri try pelai yaki ne kita baro ni mat ki jinge ni mat ki jinjar ri angu bo ni play ba crowd pelai yangi ne kita baro. Hallelujah. Bila masuk ayu you try next step. Hallelujah. Bila man rocky teach you pitch strong. Ayu you try. No check up pidon. Let's say bila man pay lang balik online. Ayu you try. Bagi jimha bagi snake jo. Hallelujah. Whoa, hallelujah. Jesus ayu you be next step go try. Na bagi jimha bagi snake jo make him do no. Ya tamai man go step bagi jim jo gi try. He can tell get your rush me go try. He can tell get you go jangi barush me. Betul aja gini get you mai gini mensau go try. Betul kia get you pang get crow jangi go try. Make it cool betul dap. Ya get you don't come to baro. Ya go when you rock you make go try. Hallelujah. Hari kita step get on and get chaka. Man shkan tiu nam ya me. Man pen benai get you crow go burong jome. Oh melon skip melon try. Melon play. Halo ki play baro. Hero you be go try. Hallelujah. Tina is thapti should try next step. Hallelujah. Yang subha jenar kat ke jo try. Play along the crowd. Udan play next step. Hallelujah. Here in this house of the great King. Here in this house of the great King. We come together now to worship Him. This house is built on Christ alone. Cannot be shaken. Cannot be shaken. God is awesome in this place. He sends His presence as we sing His praise. There is power here for the miracle. Set the captives free, make the broken whole. God is awesome. He's so awesome. In this house of the great King. Oh, we come together, Lord. We come together now to worship Him. This house is built on Christ our rock. Cannot be shaken. Cannot be shaken.
song in this place. Hallelujah. We sense His presence as we sing His praise. There is power here for the miracle. Set the captives free, make the broken whole. Oh, God is awesome. He's so awesome. Oh yes, you are. God is awesome in this place. Hallelujah. Roy try, hallelujah. Don't try, don't cry. Oh Jesus. Yeah, I found where I belong. Oh, I found where I belong. I'm a living stone. In this house I will grow. We will grow in the house of the Lord. Yeah, I found where I belong, and a living stone. In this house I will grow. Oh, we are the living stone. I found where I belong, and a living stone. In this house, oh, I found where I belong, and a living stone. In this house I will grow. There is power here for the miracle. Set the captives free, make the broken whole. God is awesome. Yes, you are. Oh, God is awesome in this place. Hallelujah. Why they use him a crown? Hande haing us imbakra. Ia wang lang ban mane tang ya u. Let go get on road paro in money. Hallelujah. Laban pen ki, laban pen ki. They long back crowd handy. Iskawa udon abagi ya ro don kapur handy ya kikamba bagukin yo like babakin yo kya. Oh, back crowd. Whoa, whoa. She shot the drum. They long back crowd handy. Yeah, yeah. Handy haing us imbakra. Ia wan lang ban mane tang ya u. Gin mane tang ya u. Ka ying la seng hu Chris mau sia. Laban pen ki, laban pen ki. They go long back crowd handy. Oh, you need to cry to draw hallelujah. Iskawa udon abagi ya ro don kapur handy ya kikamba bagukin yo like babakin yo kya. Yes. Ini takik ti jogi hallelujah. Ye roy drive long play cry. Yes, Lord Jesus. Oh, kita shame kita shock with drop. Amen, yes, son. Roy la shame. Gala shame. Ya jaka shong. Gala mamba im. Ane kenga ya son. Pilot di mau kim em you dry rock. Gala shame. Ya jaka shong. Gala mamba im. Ane kenga ya son. Oh, gala shame. Ya jaka shong. Gala mamba im. Ane
trial long a crowd and show you. Hallelujah. Kila kan i kila kita strong pingin. Oh trial long a crowd. Hallelujah. Ini roy ini play a crowd. But I shall play. Let we get in a crowd and show you. Hallelujah. Yes Lord. Oh hallelujah. Here roy we can try Jesus. In ya roy and me. Jesus. In ya roy. Try me long day, but if I'm wrong, till Kabura, try how long, but you make it yarrow. Oh, gee, you know you try, hallelujah, yes, Lord, try, me long. Until now, yang strong nang mami ubade banyara. Amin but berteng utang mami upleng nami sesegi Jesus lang utra. Yai why hallelujah again yai why hallelujah. Oh hallelujah, ulang dengan dan halotang, ulang tahun pada menjual keciro. Nah dulu cinglang kawe ikan tuna, yang mission strong tang mami ubade banyara. Ate bat bertai, tang mami try, nothing but pretend. Nang mami uplay, nothing is just again. Jesus lang try. Hey, oh, that she's a try. Hot night like you know. I'm not sure what could be good try. Roy, man. I'm alone, by crowd war, ubaraban men abagi kepana, abag ikot kerpan, yang imejupa, wanapeng teaching and manila don reka. Kat bangaring mensi Kat lunch proud on me But then within your ear You roy the draw And you roy you be a draw Kat bangaring mensi Kat lunch proud on me But then within your ear Kat why yeah
Give it yeah, you know try to go hallelujah. Oh, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Yaro you try. Yaro you can take you try. Oh, Yaro you may. Yaro you may could try. Try to go to the lake, belong play but don't pour down, hallelujah, try. Don Malawi New Jordan make go try, Jesus. Belat go ya tadi try ke buram ke cilong buram go try. Play jangan try belat tompan sengit go try belat play jangan try. Jesus ke kara ke buram go try belat play go try. Yaro you me go try. Yaro you me Jesus. Oh yes Lord, hallelujah. You the crowd to make a try. You the crowd to make a try. You the crowd to make. Oh Blade, you have to get so long go by. You the crowd to make. You the ball to make a try. How you bend you ever malale how you try. Oh kilong keep a crowd. But you not try Jesus. But berkat go try but mudah. Jesus yaro yame. Jesus yaro yame. Yes Lord, hallelujah. Yurala shikiri ala bala bayanda bayan. Yurala bayanda shara bala bayande hallelujah. Can mau gim long marway. Play a crowd war done the sanda jami. Did play kong way baro bangit hawun ang penrain buko. Shisha ken pinang manget. Kau boleh play a crowd on a penrain buko. Hallelujah. Kim don de wepat kadau. Kim don de wepat kalan. Hari ke bagi don nanti ke step kalau mensyukur angai ke seluruh jogi. Manwai yang jingha jung play hallelujah. Mensyukur angai ke seluruh jogi. Manwai ke jingi ke jung play hallelujah. Ke Bible ong nabau play le kata ke perthai. Kan bolo ai tino ilokun melakha marwai. Bau baru bangai hun om judge you. Henry yo ya ke jingem ke babam jogon. Tak ada kepon dia bersyukur ai dia jingi ke crowd jung play. Hallelujah la iet yang ida daga jingi ke babam jogon. Tangim don daga wepat kadau. Kim don daga wepat kalan. Dia kalau mensyukur ai penyero. Ya ke jingi ke jung try. Lalu pidon kedua nak ciro, pidon banyaro, ini mei pa jogi. Reai ke ciro, jong tam kan long yutra. Lalu pidon kedua nak ciro, banyaro ikikun jogi. Rebu ke ciro, kam kotam yutra buble hal. I should try ke burung ke bedege ke keteng jungu, ang ke keteng ke jong play hal. Ikan isul jangi shame berwai jingpa jome berwai jingi jome bertry Jesus oh Jesus Allah so berwai jingpa jome jing gang la sur berwai hallelujah Jesus nong pen in belong ubade ho gang la sur gang la sur jing ba jong be kang la su berwaya jing i oh kang la su berwaya hallelujah Jesus nong pen em me
Biarlah menjadi hak kau try Jesus. Oh, hidayah kami kejiwaan jome Jesus. Dan yai akmi ya kejiwaan jome. Dan yai akmi ngedemen wan pa. Men sen sha apuram bang chilku. Men sen sha apuram bang chilku. Men sen sha apuram bang chilku. Jesus nam pere belong ubari ho. Kesulit piparo, ketiukan ni kesulit piparo syukur. Hey, oh Ciaro, Ciaro yai, Ciaro ia, Shabe, Jesus nam pere belong ubade ho. Ciaro yai shabe control. Praise. Oh, we give you the high. Right job, hallelujah. Record you play this time. We give you the highest praise. Jesus, our Savior. Oh, for from you are all
Oh, yes, Lord, yes, Lord. Hallelujah, money you try, hallelujah. Oh, Rabayanda, Rabashana, Rabayande. Oh, Rabayande, Yande, Yande. Roba Rabayanda, Rabayanda, Rabayande. Oh, me love a day you try, hallelujah. Me love a day, good Jesus. Imane, you really step a try. Oh, you can do the shaming, put up. You can do the shaming, you're on the try. Oh, no matter where the walking in borrow. Clever bed. I'm still looking in borrow, good try. Oh, me love a day, good try. Jesus, Giro, Yashimi, Giro, Yashimi. Oh, la la bayanda, la bayanda, la bayanda. Oh, Jesus, Jesus, Jesus. Oh, hallelujah. Oh, yes, Lord Jesus. Melona Shisha cry. But they could drive in the lane. I'm not doing but cry, Jesus. You are, I'm heading a step but try, Jesus. Namaga G, Jamaica, try, Jesus. You Ralabayan, Rashiria, Rabanabayan. Oh, Rabanabayan, Rashanabayan. Oh, Ramanabayan, Rashanabayan. Hallelujah, hallelujah. Musim to try, don't have to jaga. Musim to play, don't have to jaga. Hallelujah. Yuralabayan, Rabashanabayan, Rabashanabayan. Yuralabayan, Rabashanabayan. Blessed be the name of the Lord, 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 blessed be the name of Jesus. Hallelujah. Yuralabayan, Rabashanabayan, Rabanabayan, Rabashanabayan. Hallelujah. Try me up like it on it, you know, God to me, and you can step for try. Blade, try me in the blade, you can deal with your rush me. Below go try cheese to me in the blade, but you can put on, try your blade, you can put on power, go try. Jesus, hallelujah. Roma Yandara Vashande. Blessed be the name of Jesus. Oh, Ralabayandara Vashande. Yuralabayandara Shandara Yande. Yuralabayandara Vasharabayande. Jesus. Imaneme. Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Aku bersih jom here before. Kan kau nak kau bersih aku jumlah. Hallelujah. Ulang mau kau, utolong juga bor jangan berjongki. Hallelujah. Kan bagi cinta kita hari before. Aku bersih jongki kan tu. Aku bersih jongki kan connect. Bagi target ke powerhouse ke jauh play. Money try, what I'm singing hari ke bor. Hallelujah, money you try, you try. Money you slay, you try ke bor. Money you care, you try. Hallelujah. Dan you people up dengan jipa. Money ke bor, you care, you try. Dengan halut money, kita money you try. Hallelujah. Di play kau ke jinar kan you try. Kita ke jinak ke jingir. Kita ke jipen care, berkamba. Hallelujah. Oh, Jesus. Man, see the cold jungle. I don't told the danger to try. Yes, God.
Chia kalong mentake bikin orang mana play bersisha bikin mana you play hagam sim pada bersisha nabaya kebekum kita kan ukpa uat ang Jesus kadok no kebetrang kebeserang pada mana you play kedai kadok no kebau play syam soba laong you debit bodai do brio ubakum kadok no kejauh play ipet ke nusa no David udah beri bai bermani yo play hallelujah hallelujah layaro ya ke Mary nama bagaji iwan mani yo play but I will play with layaro yang ni habis ji bermani yo habis ji bersyong habis jadul kat kejauh hallelujah tu boleh kerkui pinasayan ini syurga jadikan kejauhan try. Amen. Amen. Yes, no, we lengkap kejauhan try. Yes, no, kejauhan kia, kejauhan in, kejauhan try, kejauhan akan dikejaga kata ngidang yaro bermane kamta manga ngayos ngau ya kata kejing pelai nang ba munsim jong try lawan man ta ba pun kenyu ya kamet ke jonga ka ngidang yaro bermane da aingu shisha yo try bo play jongi bo long shisha bo bha ka ngidang yaro bermane yos ngau shisha ya kata kejing rangkat ke jong munsim ke jong u kulesibun the restoration singers namanta kejing yalam kejong pi jaga khat kejong try lamba kejing yalo kejing mani itu ngina kejing thapti namanta restoration shong in boy sikapenta bangin rung bangin pulut por kapukat ne ha kejing duai kadon kawe kejing ruai ka panganang yang tai kawan ban kunu da kamsim kejonga yang kwa apa kabalang ibaro kowe kan kunu kan ruai kan kejing ruai ka om pun kuy jadon nu jonga try pun kuy jadon nu jonga pun thmai mun sim apo jonga tungli ban ruai kan kapo pun kuy jadon nu jonga try pun thmai mun sim apo jonga pun kuy jadon nu jonga into my human sim apojonga what bread no yanga nak majon me a try what shim no human sim bakoy daga one magic pen in John man into my human seed apo jonga aingu you may try ichung hallelujah try ichung aingu shisha make try mata kajing pendim ko jong make and try ichung hallelujah kajing bas scam ko jong make and try ana can try ichung hallelujah kajing pen khu ko jong make and try ka to ono ka jong can try
Try shisha can try not trunk can try be chung hallelujah. Menum bread no yang can try nak mat jom can try be chung hallelujah. Menum sim no can try man sim jom can try be chung hallelujah. Jesus be chung awan ai ki sha can try. But I will can try hallelujah. Apuram sha ngai amen. Teman-teman ini berpulun por katukan dia kecing tuai. Kebanang kong kecing tuai kalau mengilik banduai mentai apostol. Ibadan siapa US ili banduai pakam ke jongi menta kasngi ke kasngi ke bakhadu lasai kasngi lesei mino antai banan pai shali shiying induai bomusim jong try banan kal lembadi kamta makan kasngi ke ba isyakri khadu katai ke jaka mensim jong try pun slek kapang undon rangkat badi ba kamba kanjia lembah jungi kamba kanjia kajing penkia kanjia bun kin sim bakodor kin la banyo kajing peniem ba kumjurung gin duai bala syai mi mantai na US ni rampai sini sya ye impoi de basuk de kajing sumar kajong try ubo blade jungi kajing duai ka ba tolong gili banduai naga benta women's week keman sedang nadu kanriu tarik hadu apulai tarik gili banduai ba kajing rokat kajong try kan long bat kini ka jinga seng na usngi ka pasdang juga ke jinga seng blay dorongkan pendang ya kijinan kambaro betin nyalam pencet bor ya kene ka jinga seng kene ke benta pakan long ka bajok ka balai ngili banduai namata ka jinga seng serdo ka banlong apo nongpo bahkan dan ka jinga seng nyalam ngili banduai bau utrai un pa sim ujomu bun undon rungkat batun ki numpun ki ya kate gajakai kate kasnang lamba ki syakri gujung utrai ki banlai ben syakri kate ka jaka lamba ki jing hikai lamba ki jingro ki jing mani mensim jung utrai un punki bayi paro bayi sngewe tin ka jungu ini yo sisa ya ka jing penim kate ka jaka hanong po tengil be pendan ka jing doai hallelujah long bana we got to crowd tam ka Jamaican tribe e chung hallelujah long American tribe e chung hallelujah wala can tribe e chung ban le e baro can tribe ba ngimla ban mudur can tribe e chung hallelujah me long me ba ko dor can tribe e chung jisu ma ayu can tribe ma ki e baro can tribe jisu ma man duai can tribe e chung hanika por ban bu kajing duai can try namatai apostol can try be chung hallelujah ibala don can try la shibnai tam can try US can try ban syakri can try ka kateng ka jong me can try ban penpanai can try kajing crowd juga kateng ka jong me can try be chung badai tam me can try ubaki day ban syakri can try be chung hallelujah duai can try be chung manta ka sngi ka sngi ba khadu ka jong me can try windan ka kateng ka jaka can try be chung man sim jong me can try un khi can try be chung hallelujah un sle can try be chung ya can try be chung hallelujah khamta ka sngi can try be chung hallelujah bin syakri can try be chung hallelujah sibun can sim can try be chung can yo can try ka jing panim can try kuran pai shame can try be chung kamba can chia can try be chung hallelujah kijing pen khia kan wan can try be chung hallelujah hallelujah pendap ma me can try be chung hallelujah jesus ron kan ma me can try la sai ka sngi can try in me can try ta ka jaga banon pai shi can try kedua can try ka jing sumar ka jong me can try be chung hagalenti ka sngi can try ka ba ya can try be chung in wan ka jing kemen can try be chung hallelujah when boys can try be chung hallelujah can try be chung hallelujah jesus hallelujah try man duai can try be chung man ta can try ka women's week can try kaman sedang can try nadu ka khanre try can try adu ka arpulai try can try nge duai can try ke jeron kat ke jom can try kan long can ke jinga sang can try be chung baru isteo can try nge duai can try ke jing pendap ke jom can try duai can try be chung pengentang nge ka web ka benta juga nge jing syakuri can try be chung hallelujah kurku ma me can try be chung hallelujah duai can try be chung hallelujah bikri kan thai baru can try be chung can long can balak floy can try be chung ban wan can try kan ke jing syakuri can try benya tuoi lang can try benya long lang can try benya teli lang can try be chung hallelujah ban pen cry ka koteng ka chung me can try be chung hallelujah kurku ma me can try kan ke jing sang can try kan long shisha can try ka bat job can try be chung hallelujah ya lama me can try demon sim jong me hallelujah jesus
Jesus ngawan ban tuai ro can try be chinga namata ka jinga sang circle can try ka ban long hanong po can try kum juru can try ka jinga sang yala ka ngindan can try ka tai ka jaka can try gidwai can try ka jing khi korpang ka jong sim jo can try ka long can try ka tai ka jaka can try be chinga hallelujah member sle can try be chinga we can try be chinga shakri jo can try ibaran ban ta can try be chinga ka tai ka jing shakri can try can long shisha ke ban tap jong sim jo can try be chinga can long shisha ka jing kor khu can try ki we can try ka tai ka jaka gidwai can try be chinga hallelujah ka jing pendap ka jing penbiang can try be chinga hallelujah ka jong can long can try be chinga ka jing pen krek can try be ka jing sang can try be chinga hallelujah gidwai can try men kata can try we can try men sim ko do ka tai ka jaka can try be chinga kin long lak loy can try ban wan can try ka jing shakri can try ban yo ma di ka kamba ka jong can try ban yo ka jing pen em ka jong can try ya it shall can try be chinga hallelujah dei tamam can try bala can try man pendap man penbiang dei tamam can try play you jing pen em can try dei ma can try be chinga hallelujah play ki kamba it shall can try ko pura mi asya me in Jesus tuai amen hallelujah hallelujah tementang ila poi pat skoi ka banta jong ka jing spring ka jongi takalang ben ban ai jing ai ka jongi jau try na du ka jing ai ngo ka we ka sipo mission fund donation jing aseng jing ala khau mission khau kham bat kwe ki jing ai ngo ba khot ya kinong yalam jing rai sele cepat kinan ban ai ban yalam pingi ka we ka jing rai but hadirin tang akhwat iba yai buat ben kentang ya jing ai ka jongi Teknik kapur kat banginang mana itu trial bagi cing ai roper tinglit ban yang lang cakap bagi syong ruai tu cing ruai bakrau wang pe bakrau long uble tongin ruai bakrau long uble Rokin bakra long play bakra long play togin ruai bakra long play Rokin
long ble tongin rai bakra long ble marokin I bakra long ble launch Jangin doa. Long mereka khui ke kerteng jami try bagi ngesep try wani ke jami. Jika macam ayu ini boleh, ayu ini ke try bagi melapala ini kena boleh ni dona ini ke jaga. Jika macam kuri banjur rom ke kerteng seperti try ini boleh, but try bagi jom kada ke ciri jami ke try. Iwan kena boleh, but ikon jami ke wan ke try, but mana ini boleh bagi dia ciri ayu ke try. Lenga dua kena boleh sengai ciri pai ke ciri ayu kena boleh sengai ikon jami lawan rak ke try. Ciri ke ciri ayu boleh. Aduai kan ablay cinti ko trang aduai ko wen kisipho trang change me ka kin wara I besipho bagi ji ayu ngon long ichi ma me kin chame try being aduai ko pass dir kan ablay khau mission ablay cinti ko trang aduai kan ablay ko mission phan ablay cinti kan ablay trang aduai ko phan yala ablay wan ma ati ko pa hak ji chame mission ko try baru ga ji ai ko bi ji ai ko bagi khun chame lawan ra chame kan ablay kan steng pen kan tang ka ting chame ko try ai bahang no pinon kameri ke ci ai ko try ko go bet bat pen roi bat pen yar ke ko spell chame try ga diwaro jingker khu chame ko go try ke ti baro blan no ban ai ke kam jingker khu ki kam ki jing try jing ta jing power up le try blan no ke jing pole try ga diwaro ke khu ke ji pole ki up le try ga wan no ban diwai kan up le chame chi ko try ke jingker khu chame kalong ko try ke met khu jing jo ke met ke ko be ke up le chame try ga chikri me up le chame bangile ke men ko try be ching in mane yem be ke chi ko ji ke ko try diwaro kom tama play kajikar khu se mekan lo ka chim ka bekan jam sim di we baro ko try ina la ma chikri kam bhai me ablay ke sinki por banawani ke chim di baro ka duwa pa pan ka good in Jesus amen. Timantan yang lapoi pat sekolah ke bentar di sekolah jongi. Tak kalau menaik dan ya sengaja nak acting ke jong play. Kalau ke jingkut ku ke bakau ini, ma gujan di Bible tisha pedang jongi dan ai ke jikai nak acting ke jong play. Isua bangin naik dan IT syai kena kapol, minuman khai dan pendam ke jing dua saya simpat di ban IT kena kapol, di ban IT ialah dia semen penjuru ngilai ban IT, pakawai penting ke ban mi. Nah, inong hikai jongi, kanong tisha ke jingkut ku ya kaman sim ke jongi di banduai play umpa sisa yang sim jongu kat banginang syong man sngap ya ke tin ke jongu lengba inong hikai play ke dono ke jongi play ya ke jingmut ke jing kat jongi long lai do bangin long balak loy man sngap ya ke tin ke jong play jengli pendam ke jing do. Hallelujah, try. Say simpat can trying one shall make can try. When I know you make can try be jung hallelujah. When you done can try happening jung you can try be jung you shapring jung make can try be jung Bible teacher can try when I kajing hikai can try na tin kajong make can try be jung hallelujah. I know you make can try na mata kanika por na mre banta bangin yo can try kanika por. Jesus man kan tang can try kanika por karteng kajong Jesus can try it. Why can try? Papa make can try man sim jo make can try be jung badar kat lembat ngi can try be jung hallelujah. Pinchat bor make can try be jung hallelujah. Ya in can try be jung hallelujah. Men long can try shisha jing kurpu can try yang can try ki bas snap can try. Ya ka tin kajong make can try play can try ki score ki kan jam sim kajong can try. Kajing mot jing perkat jong can try can long can try be jung shisha ki ba kloy can try ki ba fresh can try be jung bas snap ki tin kajong make can try. So I've got dono kajong can try can long ka bala play can try be jung naman ta can try be jung ka tin kajing pen in nang ba sha kri jong make can try hallelujah. IT sha make can try kan ka ban try kan ka por pa thì tung kadak dan pedang burong yai pada acting ke jong play pengin ai ke jing thap tu di nang wacak na. Hallelujah.
ya ro ya utrai kanangon na prenjo pipi kamen haba pidon ma ka jindoran ka jumpa ni kestia haleluya ai ke jing thapti ke bajam shongrai bade hok banyo ya ka buram pa ka jingo na ki khun ki jong but hakani ka por na preng sabha ye pi wei shakatin ka jong blai but nangait bau blai udon ya ka ban kerku ya pi hakani ka step amen di kadalong ru ka jing kemen ka kraw ya nga ya ka ba sai sen pat ngala ya ka ban yang ka preng jong pi ya ka ban ra ya ka jing kai na ka tin ka jong blai nginam nya lani nginam snow that man snap ya ka tin ka jong blai amen namangi snow thu ba ka tin blai ka pen chat bor ya ka jing em ka jongi ka pen chat bor ka men sim ka jongi nama om tang dau pu bo priu la ban em ong ka tin ka jong blai hen rai dat ba yo snow ba yo snow ya ka tin ka jong blai hallelujah but hagani ka step ngan wan ra ya pi ya ka jing kai na ka tin ka jong blai but ka topic ka bang kwa ban grand na preng jong pi ka long ublay ujed ya pi shaka jing benen ublay ujed ya pi shaka jing benen yin ya pai bat nga na ka shiti ka jo apostle Paul shaki Thessaloni kala nong ka shiti ka baar ka jo apostle Paul shaki Thessaloni kala nong ka baar bat ka record ka ba khat lai hado ka ba khat sa shiti ka ba ar shaki Thessaloni kala nong ka ba ar bat ka record ka ba khat lai hado ka ba khat san puli ka team ka jong blai henry ka day yangi ban aingo yo blai halakas ngi naga benta jong pi ko para bangai bala ie dau try namaru blai ula jid ya pi na do ka ba mening kong sha ka jing penem ha ka jing pen khoi umen sim bat ka jinget ya ka jing shisha ha ka ba ula khot ya pi da ka gospel jongi ya ka ban yo ya ka buram u Jesus Christ u ba try jongi kum ta ti ko para bangai to yang scam bat to ye bat to ya bat ya kita ki chingikai ki bala hikai ya pi dala ka chin lani da ka shiti jonga kani kalong ka shiti ka bo apostle Paul u address lani u tho shaki bangai apo Thessaloni u tho shaki bangai apo Thessaloni barwang aingu e ya u blai hala ke sngi namar balai namar bo blai ula jid ya pi shaka jing pen em kalong ke jing kemen ke ba kraw yangi bangin long kita ki bela sha jid ki jong blai shaka jing pen em kam don kanunu ke ba kam kraw e ha ke jing em jungi ki priu lani ha ke jing em jungi ki banget bangin long kita ki bela sha jid ki jong blai balong kita ki shajin ki jong try shaka jing benim ka jing ai ka ba kodor e ka jong blai ha ka jing em ka jungi ka de ki jing ai ya ka jing benim hallelujah namangi snow tu kan men po yu la dang yu lot ye ka perthai ba ni do no ye ka ta ka jing benim ni do no ye ka jing em bom jikot but hakni u apostle Paul u kren ye ki bangai apo Thessaloni u ong ba go para bangai ba ie namar blai la jid ye pi na do ka ba mening kong shaka jing pen em kade ka plan ga jong blai kade ki jing bha ga jong blai kade ki jing snai ga jong blai bo la jid ye pi shaka jing pen em da ka jing pen khoi u men sim ba khoi ni snow to bo blai yo tray lang ha ke jing em jungi dai da ke jing tray ke jong man sim ba ko jong o ban ta ban pen kan do ban pen ko ye ke jing em ga jongi knang bangin long kita ki babet ban yo benta ye kata ke jing pen em ga jong blai om dong tat
tawang bat ka jingat ya ka jing shisha ka jing pen khuy men sim ba khuy ka jingat ya ka jing shisha jong ka tin ka jong blai ba bala khot ya pi da ka gospel ka jong u Jesus Christ ken hallelujah nginom la ban yo da ya ka jing pen em da ka wei pat ka jing le ka jong i lani ka jing persang ka jongi henry ngi sngo to but they da ka jing ngai jongi how no Jesus Christ but da ka jing pen khui ka jong men stream ka jong blai but da ka jing ngai jongi ya ka jing shisha ken jong ka tin ka jong blai ka bawan ra yangi ya ka ta ka jing penem but kum ta u kan tu ka da khat ka ba khat san wong kum no ko para bangai tu yang scam hakata ka jing pen em ka bau blai la ai pi ka jing pen em ka bau blai la jid ya pi kan ma ba pi dei ban yang scam but scam ya ke jing ikai ke bangala ikai ya pi bangala wan dala di ban ikai ya pi la ka bang tho dan ka shiti kan ma ba pin scam ya ke jing ikai ke bangala ai shipi kabala hikai pi laning bala thoi pi knang ba pin yo bat khak ye kata ka jing em ka jing pen em ka try ha ka jing em ka jong pi kata ge ka bo apostol Paul Ukraine ye ki bangai ka po Thessaloni kalong ru ka khubor bat kalong ru ka jing ai men sim ye ngi kum ki bangai ha ka ni ka step ka ba pi snap ye ka tin ka jong play pi don ha ka ni ka ha yeng mani la na pi don ha ka nu ka jaka Deu play kin blajit di pi bapin yo ya ka jing pen em hallelujah ngilong kipam day hok ngilong undeserve and yo ya ka ni ka jing pen em henry day da ka jing it ba ka jong play ka ba shim la tin kai ya lau jong kon bala kamar we jong u Jesus Christ ban pa sha ka ni ka pertai ban long ulang knya na mentagi pop ki jong aba jong pi ka Bible kia tuingi ba u shim la don kanunu ka pop ha u pen ban la nyo yo u ba ulong kum unong kam sliu ba kraw jam unong le ba man no ba kraw jam nam ta ka pop ka ba ulale henry na benta jong nga ba jong pi bangin yo ya ka ta ka jing embam jugon hallelujah kani ka long ka jing e ka ba kerpang ga jaw blai habang ipai syapang kata ke jing ijit ka jong blai ladang ipek na do ka ba meningkong kumno ba blai ujit yaw Abraham ujit yaw Isaac ujit yaw Jacob ya ka ba unsa kalalong u Israel haga kitab Genesis kalanong ka ba ar ka record ka ba ar ko ong kumno ba blay ujit ya u Abraham wong ngan penlong ya me ka chat men riu ba kraw ngan kar khu ya me ba man kraw ya ka kerteng jong meru ru ba melong ka jing kar khu blay ujit na do patmen u Abraham u Isaac u Jacob banaw da u Jacob lapan kalalong ki Israel ban ngisno to baka ni kade ke jingjit ngisno to baka chat men riu Israel kade ke jing ka chat men riu ka ba kerpang ka jong blai ka chat men riu ka ba blai ula jit kerpang ya ka ban long kata ka nong yo kenti ka jong blai pen ban ngi yo i ba ki kon Israel kim shim la sut nhau yaw blai kila kentat no yaw blai da ke jing ringkang ke jongki bat kila pai no nau blai kila klet no wadi ki jile maha ke jong blai kum no bo blai ula ya lam yaki na do ke ri jong kiting sha tem rau sha kata ke ri jong ke jing kular anda kila yo lay ha kata ke ri jong ke jing kular kila yo ya ke nong kenti ke jongki amar kila hakata ke jaka ke besok ke balong comfort zone iki ke jing iri jong ke jing kular bat suki kila pai din no try
Kila klet no ya ki kular ki jong u. Kila money ya ki way pat ki blay bathala ki blay tau. But kila le shibon kita ki jing ringkang ki ba ben snow si yaw blay. Baru blay ula perkat pat yin na benta ki chat riu baper ha ka pertai. Namar bau blay ula pai no ka kmat jeng o shangi kum ki gentle ka Bible ki yatu yangi ka ong kum ne ha ka shiti upol shikin nong rom kala nong ka bakandai ka dekat ka balai po ha do lai pulai bat kum juru la pulis shiti shikin nong rom ka shipo ka bening kong ha do sao bat ka dekat bakat wei ha do bakat lai ka ong ki gentle ki bom jube ya ka hok ki la yo got sha ka hok wat ya kata ka hok ken ka bana ka jingai Henry ki Israel na ba ki jube ya ka an ka hok kim shumla yo ya kata ka an na ba kim shimla be ya ka da ka jingai kumba da ka jingle ki la jin thut hau mau ka jing thut Henry ka Bible ka ong bayo ununu rubaro banget hau anang penran bokho ngiri baka jing penem kadai kaba kerpang ya ki Israel Henry gini ki kun Israel kilabat ya kata ka ain jong ka hok kila ki persang da kita ki jingla ki jingle ki jong ki bat ka Bible kai ong ba kim shem la yat ha kata ka jingat ken how Jesus Christ baru tahu mau kang la neu mau ki jin thot ki ke jong Jesus Christ ba kim la ya ka ban pedang yau neu Jesus Christ baulong kun jong lay Henry ka Bible ki atu yang i ke shiti seki rom ka bal khat san ka dekot ka ba khat ar Wisaya ulaong an salong uti jong jese bau tau ban sami ban sensyari ki gentle hat u ken ki gentle kin ya kermen manga bat mapi ngidei ki gentle amen ngidei ki gentle ngisngo ngilong unworthy laning undeserved an yo ya ka chimpen em ga jong blay Henry ai ngo yo blay bau play bangin yo ya kata ke jing kerku ke jong trai bangin yo ya kata ke jing penem ke jong trai na benta jongi hallelujah ngi ki bom tip ya ke hukum yim sngo to Henry ngi sngo to badai tangda ke grace ke jong blay badai tangda ke jing ia ke jong blay bangin yo ya ke jing penem hallelujah bahang neng yo i bakata ka jingwan ka jong Jesus siya kani ka pertai kadai ka grace yang ngaba dia pi bangin yo ya ka jing penem ka jong blay habang berkat habang keren siya pang ka grace lani ka jing ia let's say ki kena school kin kam snow to kam ba namar habale se don ki kena kibam da biang ha ka jing puli kibam dei kiba pro ka jabing kila persang ban pas ha ka jing pule ke jongki Henry kimla got syakata ka bakin pas ya ka jing pule jongki Henry ka don pat kata ka system lani ka don pat ka jing pen ka jing mangker pang pat ya kum kita bagi don kidi bagi nong hikai ki ai ka grace ka jongki bakumno ladaki dunai ka max jong kikin yo kita grace baki laban pas kum ki way pat ki kena ki basta bakin kiu kerdan bakin poi shi ka way pat kata ke jing pule ke jong ki but ha ke jing pen em ga jong i ru ngis ngo tu ya ke ni ka grace ka jong blay ka Bible ki to yang i ba om da ke jing le ka hok ba briu un yo ya ke jing pen em Henry dei da ke jing ngai ha ke jing ia ka jong Jesus Christ hallelujah dei da ke jing ia ka jong Jesus Christ ka bala pen em yang i na kata ka pop lani na kata ka jing ring kang ka jong i om da ka hok ka jong i ka bangila ban le
Henry day tang daga grace ka jong play. Nakata ka daw with ban sin is no na ban ong ban why ka to bang jing IA play. Kapen em yang Hallelujah. Ka jing IA play kapen em yang day da ka jing IA ka jong play balap bapin yo ya ka jing pen em. Ba play ujid ya pi sha ka jing pen em. Day nakata ka daw po luong. Habau play lo jid ya pi sha ka jing en kan mau ku para bangay. Tu yai bat ya kata ka jingeng. Hallelujah. Yai bat tu yang skema kata ka jinget bat tu yai bat ya kita ki jingikai. Kibala hikai ya pi. Day ken ban lek kai nyuma ba day ta ka grace ka ba piyo ya ka jing penem. Day pat ban chinyo ba kalong ka jing kabam da don kabam da kodor. Henry kalong kebakodor hado kata-kata bamanga bampia ji shangi day ban yap no ha kata ka pop ngidey ban lek sha kata ka dujok ding Henry ngi aingu yaw new jisu balong kuno blay ubalam shimla tingka ya la ka jong ka jingem Henry ula kloy ya ka ban yap halor ka ding na Bat ka jing yap ka jong halor ka ding na kadi ban siu spa yang i way away lagi de ki Jew lagi de ki gentle lagi de ki Greek lagi de ki no kadi ba de tang da ka jingai how new Jesus Christ Hallelujah Hallelujah kani kalong ka jing kermen yang i kum ki gentle ni aingo yo play bo play udon ka plan ka ba crow yang i kamtam Kumno wan ra yu sembay jung ka gospel hakani ka ri ka jongi kabangin tip ya kani ka jing shisha ban ngai how no Jesus Christ ubalong tau nong pen em jongi ba amdan na ka way pat bala ban pen em yo briu like na ka jing how no Jesus Christ Hallelujah nakata ka daw ngi day ban sngongo yaw Jesus Ban aingu yaw Jisu ubada it kerpang yangi ke bangilong tanggung kita ki gentle ki bomdon jingkermen Henry uniu kloy ken ban bujlino yala ke jong ke jingem ban ai ya ke jing pen em na ban ta jong aba jong pi kani ken kalong ka jingkermen ka Bible ki tu yangi ka ong kumno teu play ujong kata ke jingkermen tu pendak ya pi da ke jingkermen ba ke jingsuk baro ha ka balanget knang ba pinyo nang roy kerhai ha kata ke jingkermen da ka bor ke jo mensi bakui hallelujah kaniken kadai ke jingkermen yang ngaba ya pi ka bangim sngo they hok ban yo ya kani ke jingpenem henrengi sngo pat yo no jisu bala yak nam ta ki pop ke jongi Bau ayang ni kata ke jingkermen, bat kata ke jingkermen ke bangi bau Jisu ay ni kan pen kemen ya ka donut ke jongi, kan pen kemen ya ka donut jongi, bat kan ay ke jingsok angi hagita ki banget hau, kadang bangin nang yo ker nang roy kerhai, hakata ke jingkermen bat haka bor ke jo mensing bakul. Kumba pila kermen yaw neu Jisu. Kumba pila nget hau neu Jisu. Tu yang scam kenya hakata ke jinget ke banget hatuk kata ke sni. Kaba pinya syamar kemat yaw neu Jisu. Bakta ke sni kaba pinya piam yaw neu Jisu. Bapin kedok yaw neu Jisu banong Jisu. Mentah dengan layo iya meda kemat. Mensyua ngadon tang ngejing kermen bak ke jinget jema. Henry mentah Jisu ngaingu yame bangalaban piam yame bangalaban ban kedop yame Jisu bangan yo ida kini kemat ki jonga pamelong shisha utau nong pen em jonga bala siuspa yanga bala sat yanga bala pen ku yagi pop ki jonga kata kain gade ke jingkermen yanga ba dia pi hado kata ke sni ke bakut banginya shem ya udu Jisu hallelujah hallelujah ka Bible kaya tu yang i haka shiti shakinong Rome kalanong kabasan baka dekat bakandai gong te kamtam shibon habala pen kesan yang i dakasnam jong o on pen em yang i dakata nakata ka jimbitar ka jong lay on pen em yang nga ba dia pi day dakasnam ka jong Jesus Christ kapan pen ko yang i kaban pen tmai yang i nginapai menta kai kabagyo i kabo Upolu tosho tita song kumni
Utol upol to show titas ong kumni hakalenong ka balay ba kadikot ka ba saw hado ka ba nyo ong kumni namar habala pen pau ya ke jilas bon ublay unang pen em jongi bada ke jing e jong u show ben riu ula pen em yangi om na ke jing le ka hok ka bang hingi la le Henry ka bakum ka jing snay jong u da ka jing sat ka jing ka arsen bat ka jing pentamai umen sim bakoy ka jing pen em ka de ka jing le isnay ka jing le sbun ka jong blay bau pen em yangi da ka ta ka jing sat ka jing ka arsen yo ya ka jing pen em klam ka jing kala ka pumon lesa ngi laban tip syapang u Jesu ngi tip syapang u blay Henry klam ka ta ka jing kala ka pumon klam ka ta ka jing ka arsin onom la ban wan ra ya ka ta ka jing pen em hangi amen tingin pet Jesu ka ong kumno ya ubala te no kerhai hangi do Jesus Christ unong pen em jongi bahabala pen kesan yangi na ka ta ka jing ai jong u onyo penlong yangi kinong yo pateng ka bakum ka jingkermen ka jing bom jukun hallelujah kamu lapan kesan yangi lagda ka jing ai ka jong u bangin yo penlong yangi kinong yo pateng kinong yo panteng kat kum ka jingkermen ya ka jing bom jukun hallelujah bat sisien bapila pediang yo try wat nom do jingkermen ya kata ke jing em bom jukun bat kak ya kata ke jing pen em ka jong try bla IEP yang skema ka jing ai mare sya kata ke jing khot ka jong blay baru blay un pen chat bor ya pi hado kata ke bakut jong ka jing em ka jong pi ar koren kala nong ka basan ka de khot ka ba ar puwe ka om na mau ta bom shim la tip ya ka pop la pen long ka pop naga benta jongi kenaman pelong yangi kahok ublay hau une u Jesu ubam lang siya matip ya kapop Henry la pelong ya u la nyaw ya u kum kapop naga benta jongi ban pelong yangi kibahok shaw blay hallelujah kani kain ka kabau blay kabau Jesus Christ ulale naban pa jongi bat kumno pat ngin ya pet ka ka bangi day ban le kong gikon ka jong le ngin ya pai man ta pan sya ka gospel ka jong Matthias u Jesu kran ya kani ka continue ang kumni haga gospel ka jong Matthias ka lanong ka ba arpu ar bat ka dikhot ka ba khatsaw ong na ba bon kilong bala khot re khendiat bala jien bon balakot shaka jing penem Henry kendiat lajit kendiat ken kibayo yaka nginya pet yakani ka farshi ka bau Jesu kren syapang kani ka jing kawai shongkurim Jesu ay kani ka nuksa wong kumno la don't waste him bola tau ya kata ka jing kawai shong kurim nam tau kun jong u but hakata ka jing kawai shong kurim jong u ula pa ya kita ki shikri ki jong u ban yo wer ya kita ki ba ula kmilanti lese ubag u kibalong kiba Vietnam ban wan sya kata ki jing kawai shong kurim jong u kun jong u ula wer ya ki bakin wan Henry ka bakin ki shikri kili to how news im ong na ki to ki ba mela pa yangi ka invitation la ne kata ki jing khots ngo ba sya kata ki jing kawai shong kurim ka jong kun jong mi Wei ke group ke ong kumno namar bangadang tin ya kalingka bat nga hap ban pek ban lek sekani kalingka ting ngam wat ngo ngam la ban lek sekajing kawai shong gurim jong kun jong bar padong adang tin ya ki masi sanjur
Namar bang nang tin ikini ki masih sanjur ngahap ban lek tenjo ban tes ikini ki masih sanjur bat ngas ngo way bang ngam lek chaga jing khawai shong kurim jong kun jong mi balai ruong kumni namar bang adang shong kurim ya gabriel tengah adang hapan pelut ya por bakan ya gabriel bang adang shong kurim what's ngo way ngam la ban lek chaga jing khawai shong kurim jong kun jong mi Bacayu don pat kiba had yakani ke ba kini ki shikri ki le khot ki pha ya ki le ya wer ya kita ki briu ya bau ne kun bau ne usim ulapha kila sngo bitar ba kile no kila sho ya kita ki shikri ba kila peniyap no ya kita ki shikri om kani ke farshi barba kila usim la tep ya kani ke kita report ka ba kini ki shikri kilawan ra siya o. Kajing bitar kajong sim kalame. Baula ong kumni. Napabiang yepi ko kishakri jonga. Like menta siya kilenti ba. Like menta siya kilenti red. Like menta siya kibadok. Like menta siya kibakenriang. Like menta siya kibamatla kibadiko. But ong yaki bagin one siya kani kajing kawai namar ngalapan kre ya kani kajing kawai shong kurim nabanta ukun bait ya jonga ishakri kila kongu ya usim bat kila laj ya kaban lum ya kita kibla khot ba chak khot sngoba bana kita lawan kini ki baman ba ki baharu ong kani kaktin ga jonglay bat hanta kini ki shakri kira usim ong hatu mala pendap pila pendap ya ke bang lapha ban pendap ya ke ni ke jaka jing khawai shong kurim jong kun jonga bat kini ki shekri ke ong koken rat kusim ken rat dang don shibun ke jaka kepadang lat ha ke ni ke jaka khawai shong kurim jong kun jong mi baru ni usim ong mentanga pa biang ye pi ko ki shekri like biang sheki kendong kenshrat like mangkat pa pi kendo halenti hasingkin lani hakelingka lani hakanono pen bor ye ki bakin wan shekeni ke jing khawai shong kurim jong kun janga bat kini ki shekri ke lale kumta bahadin baladei kata ke jing khawai shong kurim dia tu yang ik ong baus ula wan sa kajing kawai siyang kurem. Badaw pet bon kidan ha kata ka jaka yang bola penkre ya kata kajing kawai siyang kurem. Bagay ka baca ulayo ipat ya wayu briu wadon ha kata ka jaka siyang kawai siyang kurem. Ubam simla don ya kata ka jangkop jong kajing kawai siyang kurem. Uwan jeing, uwan kumtu balong hakata kajing kawai siyang kurem. Pausim, ulawan kata kajing snow. Bano ni barung hagani kajing kawai siyang kurem jong kun janga. Bagani kajing jat ratay kajing umdan ni kata kajing kup siyang kurem. Kala penjabram, ya kani kajing kawai siyang kurem kajong kun janga. Boloongi kita kisyikri. Sayaw ni ubapaman. Tek bat kti bat kejat ya u bat ai bat bread ya u syaka tak kejaka kebat celiu lan ni ketu jong ding bat hang ta la penkut ya kini ke ong bat ong puno ong ti kila khom ya u bat kila bakti bat kejat bala ra bala bread iki syaka ding syaka tak badum bat bakham jangai hang ta long ke linear bat kum dai bnian Nababon kilong kibakot Henry kandiat kibaji. Kaya kita kiba syakot, bat kaya kita kibala syajid balay ba don kajing syakentan hakani kajing kawai syong kurem. Ngin ya pet menta ya kaya kajing mut jong kani kaparshi. Jisu kren ya kani kaparshi. Uta usim bakren sypang balay pa. Bauta ukun basyong kurem kabakren sypang Jesus Christ. But kini ki syekri kan. Haka testament kabarem. Dai to ba ki prophet. Kino yu to lupa.
But the testament but mai kide ki shikri ki jong blay like in the nong tray the gospel ka jong u Jesus Christ. U blay u khot ken hakata kat bagata ki jing khawai shong kurem ka bakren shapang ka hima ka jong blay. U blay u don ye kata ka plan banwan ra ye ki briu shakata ka hima ka jong u. God lagi dek Jew lagi Israel, bangun ra syakik penbam maki kila kem tai no. But hangning yo ke ka dau ba kim shim yo ban poi syakata ka dau ka jing hawai shong gurem gong. Dau naman ni kong ki ong bangi lang tiet ya ka lingka. Ngi tiet ya ki mas ki ar ki ong ngi tiet ya ki masi sanjur. Bin pulih ka gospel Matius lenong maning kong dekat gospel ka yung Matius lenong ba ar ka dekat ka maning kong hadu ba khatway but kum juro ka gospel ka yung Lucas ka lenong ba khatsau ka dekat ba khatsan hadu ar sa ba yatu syapang ka ni ka farshi ka ba uchisu kren syapang ka jing khawai shong kurem. But balai kaong bakidang shong kurem ya kapriu. Kini kidei kita ki excuses lane kini kidei kita kijing aidau jong kini ki basyakot syakata kijing khawai shong kurem. But kalong ru ka bas ngosi habang ni perkat syapang kijing kot ka jong blay lane kijing kaplan ka jong blay bon ki priu. Kidon ya lagi jong kijing aidau kijing aidau lani kita ki lat kumno ban lat na banta ye ban syaka hima ka jong blay lani na banta ka kam ka jong blay don chibon ki bre ki ai ke la ka jong ka dau and ye to ye pi ko ki ba ye ka jong trai. Wat nambo kanuno ka mau jingkang namta ka jing shikri jong piyo blay. Wat nambo kanuno ka mau jingkang namanta ka hima ka jong blay. Wat nambo kanuno ka mau jingkang namta ka jing penem ya ka mensim ka jong pi. Let's say pila bandon shibun kita ki dau ki baken jado ki balaban kang lat no ya pi namta ka jing penem man khang lat no ye pi nam ta ka jing shikri yaw blay henry nga kentu e ye pi ha ka ne ka stem wat nambo ye kita ki daw nam ta ka kerteng ka jong drai hallelujah namala da pibo ki daw kan long ka ji sngosi ka bakraw let's say kan wan ka ji mitar ka jong blay persyaken ye kita ki ba ay ka daw idon hakum kani ka perthai kabab kipriu ki don shibon ki excuse ban wan shika ying ka jong blay ban wan ka ji shikri akan mau le kan do your way briu but hakapor ba udang pule ulong ba minat ba ka jing pule but wong kumno ong ngati ngas ngokwa ban uye ho yo blay but habang ikren wong ngadon kam shishaban IT nanta ka jing pule nama onda sangan sa shikriyo try onda ngaladep ka jing pule onda ladep ka jing pule wong mentang haban yale bangan yo ya ka kam uplay lo kerku shisha ka jing pule ro wan shakmat wong ngandon kam ya ka kam la yo ya kata ka kam bahatin na yo ya kata kam wong ni ngamdon por ban shikriyo try namar balay bang happy baka jing ka kam jong abat namar ni pitep hinga yo ka kedan ka bakam he nga hap ka chipon ki jing ki kle ka bang hap le nakata daw sandir nga haban pendep kam ba ki sipo ya le ngamdon por ban shikriyo try kata ka de ki jing ai daw badon daw la yo e kata ka kam wala syakri ang tawong i sa katugat ni bangan sa kam latpor bangan sa syakri yo try hadin katugat ni snemong pat ladey yang bangan syongkurem ya kabriu ngan bang haban syongkurem yo kabriu Banaden kada syong kurimi ka briu ula yo sa kikun wong mentapat ngalade ban bun kam sa banlay ay banlay kumni banlay bu school ya kini kikun banlay bu tray kini ka lok jong amdon por ya kata ka ban ay tilot yo try
Bakata kalong bon ki priu ki aidau na benta ka ji shekriyo blay. Bas ngosi kalong bat ba ka jimitar ka jong blay. Kanlap ya ki bakum kita. Amen. Ngina manamla ban aidau hak ji dei jongi bat ka hima ka jong blay. Pila ban lon shibon ki dau bat kita ki jingi kendo ki jong pi. Rekan mau ublay te ulong ublay. Kapan ningkong kadai ki jong blay. Hallelujah. Bo ye ki ban long secondary lani ki ban long balai basau henry kadai ka priority lani primary ha kata kadai ublay ha ka jing em ka jong pi. Hallelujah. Nai ai ki jing dau but kini ki priu ki la ai la ki jong ki dau la dangi kwa ban ai ki dau ni don shibon ki dau kom ki long kmi ni don shibon ki dau ki paru ki don la ki jong ki dau ki samlar ki don la ki jong ki dau but ki kenar ki lo don la ki jong ki dau Henry kan mau baki ni ki ba ai dau la ya to ingi ke Bible ko ong baka jimitar ka jong sim kalong persya ye ki Wat nom ai dau ha ke jidei jong pi bat ublay. Wat nom ai dau bat ka hima ka jong blay. Wat nom ai dau bat ka ji shakri jong pi ya utrai. Yo bakan dan ka jimitar ka jong blay. Hallelujah. Ngimla man siu kiliang ka ek bo blay la le ha ka jing em ka jong ni. Kijing kiu ha kijing nang ding start ke de kijing ai ke jong blay kijing yo kam yo jam ke de kijing ai ke jong blay kaspa ka bangi don ke de kijing ai ke jong blay nang da ki kun ki ti ke de kijing ai ke jong blay nginom la ban blame ye ki namar na tang nam ta jong ki ngin ong bangi do no ke ji shekri yo try kalong ka bas no si ladangi ai dau ken na bentau try na make able try ula le nam ta jongi kabangim la da lay bangin siu kuliang henry tang ban shui ya u ban shakri hok ya u kat bangin ang shakri ya u ngin yo i shu ya ki jingker khu ke jong u ha ka jing em ka jong i kaplan bajanai ke jong blay kaplan ka babha ka jong blay kadai na benta kita ki ba ie ya u nam ta kita ki ba kongo ya u nam ta ki ba smar ya ki an ka jong u ba ki ba le kamon ka jong u hallelujah ta kalong ka ay kabangi haban yo i nagaktin ka jong blay hakini ka farshi ngiya pat ka benta ka baar ka ong habagi negi shikri kilalay don ki ba snow bitar pat kila peniap no yakini ki shikri kalong ka jing shisha habagi yalap ikaktin ka jong blay satan tiu dam mo bitar urong hakibriu banyalek persya ban khanglat ya ke jingalap gospel ban khanglat ya kata ke ya ka tin ka jong blay bat ki ya le kum no bat ban do no ki la ne ban peniap no badi kita ki ba shikri yo try bon ki prophet ha ka testament berem ki yap bat mi yo iru ki shikri ki jong blay ki yap nam ta ka jing try gospel henry try shimla ino ken la say way hadim ki way pan Baka Bible kia tu ang ni kaong bong news mula ong ken lek pat shikaway ki jaka lek ken shakita ki bala do jingkermen lek ken shakita ki ba shakilenti pa kilenti shnong ki ba dok ki ba kenriang ki ba matla ki ba mutlab ba ki ba deko ki ba tep ay shapang blay lek ken shaki kata ka de ki jingpa ka jong blay Baru blay rupa na benta jongi kabangi haban snow to kum ki banget ya u Jesus Christ. Kam day yangi tang bangin snow hon nagtang ka ji shikri jongi hatang ha ka ying mane. Henry don shibon ki badok ha ka jing loman sim. Don shibon ki badko ki ba matla ki ba kenriang ki ba mutlab ki ba dan saudong ki ba tip ya u blay ki ba pat ma de ka jing penem ga jong try. Kadai ka kamram jong abat jong pi kum kapalang. Ban let ban ya tu ya ki ban ya wer ken ya ki ban wan sya kahima ka jong blay hallelujah baka Bible ki ya tu ing ni ka ong kumno ban habala like khot ya ki bagini ki shikri ki la ya wer ublay uno usim ula ong kumno o kini ki shikri ka ong dang bon ka jaka ya bos im ula penkre
dang don ki space yo I ha ka hima jo play dang don shi bon ka space ni ema ka ni ka perthai hang no no bang ilek ni ka jing kem hang no no you in no parking bon space dei ne ham Henry yo I ha ka hima ka jo play hima jong play ka long baya ka hima ka jong pundra ko dang bon ken bakinwan siya ka hima ka jong play pendap ya ka hima ka jong play nagta ya wer ya to ya ki way pat bakin tep ya ka ni ka lenti banwan siya ka hima ka jong play ha ka de khot ka ba Gospel Matthias Lucas khatsau ko apply ka ong kum nu let siya ka lenti ba bakiling ka pen bor ya ki bakin wan siya po bon pendak ya ka ying jonga hapan penbor teng is ngobong nim dei rabat penbor ki priu henry ka tin ka jong play ka ong bang hapan bor ya ki compel ya ki wan ra ya ki sya ka ying ka jong trai wan ra ya ki sya ka hima ka jong play ni hapan penbor ya ki dan pedeng ki kilek bom sal ya henry dak nongin penbor ya ki bakin wan bakin tep ya ka ni ka jing shisha badon ka jing pen how Jesus Christ nginginom la pan kelaya ki kadai ngi tang bangilong tangkum ki syakri ban bor ya ki la de ki khon ki ti ki sakma ngin ban bor ki ban wan chi ka yeng ka jomble ban bor ban snap ki ka tin ka jomble lagi bahaying sem ki matep yo tra ngin ban bor ki marjan marba ngin ban bor ki wan se snap ye gak tin play snap ji kai ba mak pin sa ngo to hi play sa kren na ka do no chongki bakin tip ya ka jing shisha hallelujah mangi kum kinong yalap mangi kum kinong yato mangi kum kinong kren ni spen bor ken ki bakin snap ade men sim yo ban kta ki ban maki ken ki respond maki ken teng ya kata ka tin ka jong play amen kata kalong ka ay ka jing shisha bau chisu ang gospel ka ba shipo kalanong ka ba gospel ka gospel Matthias kalanong ba shipo ka dekot ka ba nyawong kat ba piya to ya lap ya ka hima ki beneng bakalajan kamtam hakini kisngi ni snong to bangi ema kisngi ki ba kerki hado kata ni hapan ya to ken ya ka hima ka jong blay ni to ken ya ka jing pen ka jong try kat badanga Paul Ukraine Timothy to men yalap yakatin habadai por bar habad bom dei por to sneng to kentu to pen kendo yaki namada ba sneng mehikai ki way yal meru an pen yiki wayru ki yo snow an pen lamba ka katin ga jome what nom tot ban kren yakatin ga jomle amen kat pakadang don kapor desi kila ban ongas nya ban sngap yakatin ga jompi masdang ban sngap lo kren namar ka don kapor kin sa kan mau yakatin ga jompi ka bapikren desi chua bakin kaprep ka kmat khado kin kan mau yakatin ka bapikren bat kata le se kan laban pelai ya ka mansim jomki na ka jingyap hallelujah hallelujah nakata daw kren si kren pen bor yaki bat kadai ka bo kadai ka jong play pat ban ta ya ka don jongki bat ka balai hang ning yu i ba ong ba don way pat ba wan ha kata klem ka jing klem kata ka jan jong ka jing shong kurem kai ka jing mut bakan jaman si let's say snow to ya ka tin ka jong blay let's say yo snow ya ka tin blay le snow ba let's say kita ki shakri ong bapin lek ya ka ta ka jing khawai don kam ban pen khu ya la de ban krek ban krum ban pong ya ka ta ka jan ga dress jong ka jing khawai shong kurem kanang ba kan long ka buram yo tau no ya tho ban ka long ka buram ru yo pa jong tau no ya tho unong shong kurem henrei uni babaman ong ka bible ulet kum to klem jing sum jing slet dan klem jing pen koi da ka jan ge bai ka ba mot chisha bauta shim la priang yo Jesus Christ ka bible ge to yang ngi ka ong ba dei tang da ka snam ka no Jesus bangin long kita ki ba koi na ta ka pop pa ke jing ba man ga jongi amen habang yo snow ya kaktin ka jong blay dan kaman priang ya kaktin ka jong blay dan kaman priang ya ka snam ka dong jisu ban pen kod ya kita ki pop
bat kijing baman ke jongi. Hallelujah. Bat kale rei kini ke jankop jong ke jing shong kurim kabadai kata ka hok ka jong Jesus Christ kabangila pediang yo Jesus Christ la kelaga bamon na kapop ngimadi ke jing karsin ngikup ru ya ka hok ka jong Jesus Christ. Don kam ban kop ya kata ka jankop jong ka jing shong kurim kabamon ban kop ya kata ka hok ka jong Jesus Christ ban pelong yangi kiba Vietnam ban yo ya kata ka jing penem. Hallelujah. Kanom biang yang itang bang isyo snow bachelai dre don kam ban penkala ya ka donwood ban pentama yangi ban priang yang kita kecing IA ka jong dry priang yang kecing site ka snam ka jong chisu rom kalanong ka basan bat ka dekot ka ba khandai ka ong kuni. Pule biang ni katu rom san ar khandai go. Ti kam tam shibon bala pen san yang ida ka snam jong u an pen em yang ida u na kata ka jimitar ka jong blai. Dei tang da ka snam Jisu ban pen khu ya ka pop ka jimbaman jong ni. Dei tang da kata da ban ngin kop ru ya kata ka hok ka jong blai. Hangi ken leng da u Jesus Christ. Hallelujah. Kani kalai ka ai ka bang yo i haka ni tin jombe but yung tao pa man umam simdon niya kata ka jengula bread no ya siya ka ba jeliw siya kata ka punggading but ladang ila yo snow yung tinublay ngimdon niya ka hok ka jong Jesus Christ mda ka hok ka jongi balapan pen em yang i Henry Dayton nang ka hok ka jong Jesus Christ. Hallelujah. Nagata ka daw ni haban pinti na ya ka jankop jong ka hok kabangin pong haga chim jongi nang bangin on yu i yangi anom yu issue ya kata ka pop kabangile na nagijimpaman jongi kana ni ka nono ka jimpam tip jongi and then yu i ta ka hok ka jong Jesus Christ hangi ken on yo yangi kita ke ba Vietnam nabanta kahima ka jong blay bat ka ba khatu haga ni ka point gi ong ba Chisu kren ong na babon kilong ki bala khot re khendiat bala ji balai ken la khot kumno ken jet nang khendian maneng yo i ke jing khot kalong ya baro ke jing khot kalong ya ki babon re tang kita ken ki respond tang kita ken ki ba khongo tang kita ken ba pendem ki yo ken ya kita ke jing jet ka jong blai kita ken kiba syajit kilong kintai kiban don kenya kata ka hok ka jong blai don kenya ka hok ka jong Jesus Christ ha ka jing em ka jong ki ta ka de ka ai ka bangi haban smuthu ya ka ni ka farshi ka bau Jesus Christ ki jing alam gospel menta ya mentale kala sapriang ka leng ka perthai Henry tang kendiat kiba respond nene tang kendiat kiba priang tiang kendiat kiba pai show blay patay na kata tao ka jing khot kalong ka babon lani labon la khot ni kiba bon Henry la jit tang ya kendiat tang kita ken kiba kongo tang kita kiba pendem ken haka mon ka jong dry kilong kita bela syajit ken haka hima ka jong blay ibla syajit ken haka ta ka ching pen em ka jong dry kani ken kalong ka ai na ka tin ka jong blay kumno bo blay ujit ken sya ka ta ka ching pen em ka jong ujit ken sya ka ching pen em ka jong bana da fila long kita ki bala respond ilong kita ki bala syajit sya ka ta ka ching pen em ka jong dry ai ngo yo dry but kay kabo polo om to bat scam ken to pen bat scam to yang scam ken to bat ya kita ke jing hikai ken mau ke jing hikai ibala hikai ya pi
Pat scam ke jing kai nget ba playo shibon ke jing kai ngasngosi ban yo I ba ki banget ki pep ke ji seng namar ngim dala ban chuan ke ying ke jong pi henry man ke sonde la hikai ke jing hikai ki bakerpang ban pen san ye pi ke jing lo man sim ban pen scam ye ke jing ke jong pi ba pin yang scam baru try ban yang scam ba ki jing ki ba pi ke ndo ba pin yang scam ha ki no ki jing ke ndo jang ke jing em jong pi ba pin yang scam hado ka bakut ba pin ban khak ke ye ke ta ke pen em go try la IP but ngaso sa not babun da don ki bangai ki ba ju sngo tanat ban I daw ban wan se ke jing shikri so ta ni le si bon ban pen pep ye ki ba ki nam yo sngo ye ka tin ga jong play henry nget ba ma pi kum ki kon ki jong play ba don ne ka kamra but nget bo try chen ye pi she ka jing pen em but to yen scam kai hakata ke jing pen em ka jong try yang scam kan hakata ke jing ngai yang scam hakata ke jing IA ke jong try wanam syak kan ban pen jingut no ya kata ke jangkup jong ka jing pen em ka jangkup jong ka hok ha ka jing em ka jong pi record ya kata record ya ka mensim ka jong pi record ya ka jing em ka jong pi ado kata ke sni ka ba pin ya shamar kman ba try kata kalong ka jing kermen na benta jong aba jong pi try ula jid yang abad yo pi men bang ilong ngimlong ai ngilong kita ki bom Vietnam ban yo ya ke jing jid ya ke jing penem henry dei da ke jing isnai bat ke jing das bun ke jong try dei da ke jing IA ke jong Jesus Christ Lord ka dipna ka grace ke jong try bala penem yang I bat na kata ka daw ngin yang scam na bal daw try bat ngim dei ban I daw na ka nunu ka daw na banta ka kham ka jong play nam ta ka ji shikri na banta ka hima ka jong try ka ni galong ka tin ka jong play ka bang kren bring jong pia ka ni ka stem ko dial da anathan yin roi ka ka jing roi bat khat bangin ang roi to ka jing roi me ji yang a bat ngin pen lai jing mot shisha hadu kat no ka jing I ka jong try let's say da don na bring jong pi pen pat sngo tikna ya ka jing pen em ka jong try ha ka jing em jong pi ka ni ka stem Kani ka nagkapor ka ba di biyang yapi ba pin pai show try da ka ton wot baro da ka jing le ka hok ka jong pi ba pen em yapi henry de tang da ka jing priang jong pi o ne uchi su bala yak halor ka de pna de tang da ka jing priang jong pi ka snam ka dong chi su bala pen mi halor ka de pna nam da ki pop jong aba jong pi ban sai ko yang I ba de tang da ka snam ka jong chi su ba pen long yang I kita ki khon ke jong lay pada ka jingat ni priam yo Jesus Christ but ni don kenya ka ni ka hok ka jong Jesus Christ let's say don apdeng jong pi visngo ba pi don ka let's say ka ta ka jen kup jong ka hok ka las dang ban jingot no na pi sa si sien pat ka ni ka step on pentemai pat ye pi da ka ba fi kot chumut mam dei shu ban le kai bat ka jing em ka jong pi ban le kai ba ka pop ka ta ki ba wan ya ka ban kel ha ka jing em jong pi Henry ban kenteri kita ki pop paro ban record ya kata ka jangkup jang ka hok hado kata ka sni ban yesham balu try manam I daw ken yo try kanuno ka daw bin I daw try in yang lang ngani ka por in roi ken ka jing roi meji yang ada ka don wot baro ai ba ka don wot jang pi kan connect show try ka ni ka sa ka step ai baka mensim jong pi kan connection try what pai shaka diang what pai shaka man henry pai ya ka don wo jong pi show try pai ya ka jing mot jong pi show try ruai na ka ni ka jing ruai bat perkhat ya ka jing bha ka jong play bat ka jing e jong try ya ka jing em ka jong pi hallelujah e ya pi ba ji ya pi ya ka jing e ba jong kon me thu yang ana do ka kwa Imei jonga Traingan aingu yame Betep yaka kerteng jonga shisha Traingan aingu yame Itu yang anado kakpo imei jonga Try nga na igo yame Try
kerteng jangan shisha Traingan aingu yami kumyangame jit kumyangame jit kumyangame ai kumyangame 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 jit kumyangame itu yang adu kakpo imei jonga Traingan aingu yame Traingan aingu yame Metip yaka kerteng Metip yaka kerteng jonga shisha Traingan aingu yame kumyangame jit kumyangame jit kumyangame ai kumyangame jit kumyangame jit kumyangame kumyangame jit kumyangame ai kumyangame jit kumyangame Kan bagi nang ruai kini kecil ruai Let ikat jono jom pisau trai Banai ngu yêu trai Kau no ho itu ia Ia pina du kakpo ci mei jom pi Banai ngu yêu trai Metip yaka kerteng jonga shisha Metip yaka kerteng jonga shisha Traingan aingu yami Saksirin ruai me itu yang adu kakpong Me itu yang adu kakpong Imei jonga Traingan aingu yami Traingan aingu yami Metip yaka kerteng jonga Metip yaka kerteng jonga shisha Traingan aingu yami kumyangame jit kumyangame ai kumyangame